Kumno baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi ha ka YouTube channel jong nga, English with Rudy. Kane ka video ka dei ka bynta kaba ar halor ka phang kumno ban kren ha ka restaurant. Ha ka video kaba la dep, ngi la ïoh jinghikai kumno ban leh reservation, ban order ka bam, bad ban pan lane request ei ei na u waiter. Lada phim pat peit ïa kane ka bynta kaba nyngkong, nga la buh ïa ka link ha ka description harum. Ha kane ka bynta kaba ar pat, ngin nang kumno ban pan bad siew ïa ka bill, kumno ban complain, bad kumno ban ïaroh ïa ka bam. Ale ngin peit shuwa kumno ban pan bad siew ïa ka bill. Ki don san tylli ki sentence kiban myntoi ïa phi haba phi pan lane phi siew ïa ka bill. Ale ngin peit ïa kita. Ka sentence ba nyngkong, haba phi pan ïa ka bill phin ong, "Could we have the bill, please?" Ha ka American English phin ong, "Could we have the check, please?" Kane ka mut, ngi lah ban ïoh ïa ka check, lane ka lah ruh ban wan jingmut, sngewbha ai ka bill. Shuwa ban siew pat, phi lah ban kylli, "Do you accept card payments?" Kane ka mut, phi pdiang lane phi ju shim jingsiew da ka card. Lada phi kwah ban siew da ka GPay lane PhonePe, phi lah ban ong, "Do you accept UPI payments?" Ka sentence kaba lai, "Can we pay separately?" Kaba mut, ngi lah ban siew la ka jong. Kane phin ong lada phi bad i paralok jong phi, phi ïa kwah ban siew la ka jong. Ka sentence kaba saw, "Keep the change." Kaba mut, buh noh ïa phi kato ka khutia. Barabor ngi ju ong kumne ïa u waiter haba tam ka pisa na ka bill, bad ngi kwah ban ai tip ïa u. Ka sentence kaba san, "Can I get a receipt?" Kaba mut, nga lah ban ïoh ka receipt. Teng teng, lada ngi leit bam na office, ngi hap ban buh record ïa ki jingsiew. Na kata ka daw, ngi ju pan da ka receipt. Ale mynta ngin practice ban kren katto katne ki sentence kiba ngi ïohi mynta. Ngan kylli jingkylli na phi bad phin jubab da kaba jied na kine ki san tylli ki sentence. To ngin sdang. Lada phi kwah ban pan ïa ka bill phin ong kumno? "Could we have the bill, please?" Lada phi kwah ban ong ïa u waiter, buh noh ïa phi kato ka khutia, phin ong kumno? "Keep the change." Lada phi kwah ban siew da ka GPay lane ka PhonePe phin kylli kumno? "Do you accept UPI payments?" Ale mynta ngin jam sha kawei ka pat ka bynta, kumno ban complain ïa ka bam bad kiwei kiwei ki jingbakla. Ka sentence ba nyngkong, "Excuse me, there's a problem with my order." Kaba mut, ka don ka jingbakla ha kane ka bam kaba nga order. Lada phi order kawei ka bam hynrei ki wanrah pat da kawei, phi lah ban ong, "This isn't what I ordered." Kane ka mut, kane kam dei kaba nga order. Lada ki wanrah ka bam kaba pjah, phi lah ban ong, "My food is cold." Kaba mut, ka bam jong nga ka pjah. Lada kim shim khia ïa ka complain jong phi, phi lah ban ong, "Can I speak to the manager?" Kaba mut, nga lah ban kren bad u manager. Lada phi la ap slem bha bad phim ïoh ïa ka bam, phin ong kumno? Phin ong, "We've been waiting for a long time." Kaba mut, ngi la ap la slem bha. Ale mynta ngin ïa practice ïa kine ki sentence. Lada phi ïohi ba don jingbakla ha ka bam kaba phi order, phin ong kumno? "Excuse me, there's a problem with my order." Lada phi order kawei ka bam, ki ai pat da kawei, phin ong kumno? "This isn't what I ordered." Lada phi la ap slem bha, hynrei phim pat ïoh ïa ka bam, phin ong kumno? "We've been waiting for a long time." Lada kim lah ban ïarap ïa phi, lane kim kit khia ïa ka complain jong phi, phin ong kumno? "Can I speak to the manager?" Ale mynta ngin jam shakhmat bad ngin peit kumno ban ïaroh haba ka bam lane ka service ka biang. Ka sentence ba nyngkong, "The meal was excellent." Kane ka mut, ka bam ka bang bha. lane ka bam ka biang palat. Ka sentence ba ar, compliments to the chef. Kane ka mut, sngewbha ai lem ka jingïaroh ïa u chef lane ïa u nongshet. Ka sentence kaba lai, thank you for the great service. Kaba mut, khublei shibun ïa ka service kaba biang palat jong phi. Da kine ngi la poi sha kaba kut jong kane ka video. Sngewbha ïathuh lem ïa nga kumno phi sngew halor kane ka jinghikai ha ki comments harum, bad wat nym klet ban subscribe ïa ka channel jong nga. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat.